Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kajingkan lagi kamsni hanong ba shilong hakini gisngi klalong shabapalan haka bagi kamsni ki bakin sha ki jia manakasngi menen gasngi ka arpusan trik unai lar arjar arpusan kinonglute ki badan saungut kila Pynap Tari na Ryndang jong ka Khynnah Skul baik kila kurai ki pla jongka bar hadim layo ke pisalai spa tingka kila pla ngoyaka kini ke jingja kala ja halum yaplot nong thamai hakapor lai duna AA hakapor bagan ke Khynnah Skul jong ka auxilium ka badang syong haka kelas 11 kadang ap kali ban le chayeng kini ke Khynnah Skul kala tho ban pedeng ki saungut dan uwe bekran bar ude khasi dekap itu syu nomor ba kila ka dor yaladi kala tho bahadien bekla pelan kamtip berisyo nomor ba kala tieng palat bar kesyong kumabiet hendai dihrin arkanta AA bakalawan biang gejumut jumper khat jongka bakale chayeng banyatho ya kami iet bar hadien kini ki bahayeng klalet ban ujor e jahar syagi pulet ka principal jong ka auxilium klayat ho bakani kamde ka sin baningkong baka ja ki Khynnah jong ka skul baklayat ho ba Mynshai ladan ki bathmura bori Khynnah ibrang syong class 6 kalau ang baga jenjar bhai ki nong penyat baki kimi ki paru kumno bikin la ban ai jingada ya ki Khynnah ka tu jingja ba menen ka de jingja Khynnah Skul jungi ngakum principal hakane ka skul ngaskan si namar ba kan de jingja ka de ba arsian hang ni hapo auxilium ka wei ka de Khynnah ibrang class 6 kimut ban ra bor ya i kuntu nang ta kan de ka jia mata pari Khynnah jungi class 11 Khynnah ibala he ibala la ban sutu kumnu ban le ban wan te kalong jenjar hayangi ki nong penyat skul berkumjur ki kimi ki pa ngimla shania shuyanu kumnu bandai ru ta kalong kapensir berkapensir yang aku mi principal ngasusi ba tang menmir la ban yo tiap ha namar ba ngidon ka jing sngawi ki Khynnah la jong ta kata ka ba ngamtip hakanu ko rukom ngin la ban yada yakini ki jingjia te ka sarkar ka diban kitkhia ya kan ni namar ba lada ka sarkar kan kitkhia ni ki pai baru ngin sa kendet lang bat ngin sa yatre kam lang ken ka skul ban ni ki no penyat sarkar ru